Na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong phi ki nongshong shnong jong ka Mylliem constituency. Nga pynpaw ruh kane ka por ïa ka jingsngewnguh ka jong nga ïa ka jingkyrshan kaba radbah ka jong phi iwei pa iwei ba shim bynta ha katu ka election kaba dang shu dep. La ai ka jingkyrshan kaba pura naduh ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, ki la ïatrei shitom ha ki jaka ki shnong ki thaw. Wan pynsngewthuh na ka long ki paralok parajor kiba ha ïing ha sem. Ka don kti shisha ban ai mo ka jingkyrshan kaba don burom, ba pynjap don burom ïa nga na pdeng Mylliem constituency, ma ngan long ka MDC jong phi ïa kane ka kynti kaba mynta. Ngi ong khublei shibun ba ngeit skhem ba U Blei un nang don ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Nang kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki kti kiba phi trei baroh, phin long, nga ngeit ba ka Mylliem constituency baroh kawei kan mad ïa ka jingkyrkhu ba ka jong U Blei. Ba phin ym kyrduh ha ki bynta kiba bun, mo, ka jingim kaba phi donkam. Ba ngi ngeit ba U Blei un ai baroh ki jingdonkam jong phi, mo, tang ita hi ba nga pynpaw kata ka jingsngewnguh bakhraw na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba la ïasnoh kti lang. Ba nga ngeit skhem kan ym long kane, kan ym long kaba khatduh, ne kan nang dei tang i jingsdang ba ngin nang ïai bteng haduh ka, mo, ki por ki ban sa wan ruh, ban nang ïai ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Voice of the People Party, bad ruh ïa nga ka Aiban Ablin, mo, ka MDC ka jong phi na kane ka Mylliem constituency. Sa shisien ong khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.